Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Da u samla Ïowanmi Maria, ra ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Nartiang ban pynïeng ha kane ka election MDC kaban sa long noh ha une u snem 2024. Ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Nartiang ha ka jingïalang kaba la long ha ka 25 tarik jong u bnai Nailar jong mynta snem 2023, ki la rai ban pynïeng noh ïa u samla Ïowanmi Maria ha ka election MDC kaban sa long noh ha une u snem 2024. U samla Ïowanmi u dei uba la pyndep ïa ka kyrdan pule BSc Agribusiness Management, MBA, bad u dei ruh u trai jong ka YouTube channel kaba la ai kyrteng Technology da Khasi. Ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Nartiang ki la rai ban pynïeng noh da u samla Ïowanmi ban ïakhun ha kane ka election MDC kaban sa long noh ha u snem 2024 na Nartiang Umladang constituency, pyrshah ïa u Chief Executive Member uba long mynta jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC. La jan baroh baroh ba ngi ïa tip bha shaphang jong une u samla hapoh ki YouTube channel. Bad baroh hi tharai ngi ïa peit bha ïa ka YouTube channel jong u kaba la ai kyrteng Technology da Khasi. Bad hapoh kane ka YouTube channel jong u shibun ki content kiba ai jingmyntoi bad kiba ai jinghikai ïa ngi ki paralok ki parajor. Bad nga ngeit ba ngi la ïoh bha ki jinghikai lyngba ki video bad ki contents kiba u la upload hapoh kane ka YouTube channel. Shi katto ngi ïohi ïa une u samla tang hapoh ki YouTube channel lyngba ki video. Hynrei nga tharai ba na pdeng jong phi bun kiba sngewkmen bad ba sngewtynnat haduh katta katta ba na ka jingshakri kaba u ai hapoh ka YouTube channel, ha kaba u la trei shitom na ka bynta ban pynmih ki jingtip bad pynai ki jingtip sha ki paidbah kiba sngewtynnat ban peit ïa ki video. Bad mynta pat nga tharai na pdeng jong phi phi sngewkmen shi katdei ba phin ïohi ba une u samla un mih shakhmat ban ai ka jingshakri kaba pura na ka bynta ki paidbah da kaba mih shakhmat ban ïakhun ïa kane ka election MDC kaban sa long noh ha une u snem 2024.